Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger. Zip fast 65 watt shakhmat bad shadien, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ka la phah da ka jingthoh sha u Govind Mohan, Secretary ka tnat kam pohïing ka sorkar India, ha kaba ka la dawa ba kan tuklar mardor halor ka jingjur ka kynrum kynram ha ki bynta khappud ka jylla Meghalaya bad Assam. Ka seng ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ki jingjia kiba la mih ha khappud Meghalaya bad Assam, khamtam halor ka jingpakhang kali ha National Highway, ka jingpynthut ïa ka leit ka wan ki paidbah, ki kali bad ka kit ka bah ïa ki mar kiba kongsan. Ka HITO ka la ong ba kum kine ki jingjia ki lah ban nang pynjur ïa ka jingïakynad, ba lada ym lah ban teh lakam noh ha ka por kaba biang, ki lah ban ktah ïa ka jingshngaiñ, ka jingïadei hapdeng ki jylla bad ka leit ka wan ki paidbah. Shuh shuh ka la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhia halor ki jingjia ha kaba ki shipai Indian Army kiba leit kiba wan da ka kali paidbah ki la shah pynsangeh ha surok, wat hadien ba la pynithuh ïa lade kum ki shipai. Ka HITO ka dawa na ka tnat kam pohïing ba ka dei ban peit bniah ïa ki video bad kiwei kiwei de ki sakhi kiba la pynpoi sha ki bor ba dei khmih, ba lada ki jingkynnoh ki long kiba shisha, dei ban shim ïa ka sienjam katkum ka aiñ pyrshah ïa kiba don kti. Ha kajuh ka por, ka HITO ka la pynkynmaw ïa kawei ka jingjia kaba la mih ha u snem 2024, kaba ïadei bad ka Kutumba Suraksha Parishad, ha kaba ka kynhun ka la leit mih sha u Chief Secretary ka sorkar Assam da ka dorkhas ha ka 23 tarik u Nohprah 2024, ban ym ailad ïa ka jingthmu pynsangeh ïa ka surok Meghalaya Assam. Ka HITO ka kwah ba ka sorkar Meghalaya bad Assam kin pynkhlaiñ ïa ka jingïatreilang bad ka jingïasam jingtip ha ka por kaba biang, khnang ban lah ban teh lakam ïa ki jingjia kiba lah ban mih ïa ka jingïakynad. Ka la kyntu ruh ba ïa ka National Highway bad kiwei kiwei ki lynti kiba kongsan kim dei ban shah khang ne pynsangeh da ki briew ne ki kynhun kiba shimet, khamtam haba ka ktah ïa ki paidbah, ki kam shakri ba kyrkieh, ki shipai, ki bor pahara bad kiwei kiwei. Ha kajuh ka por, ka HITO ka la ong ba ka jingthoh jong ka kam dei ban pynjur ïa ka jingïakynad hapdeng ki paidbah Meghalaya bad Assam, hynrei ka thong ka long ban pynbeit ïa ka jingïakajia lyngba ki bor kiba dei hok, ka jingïakren kaba janai, ka jingsynshar da ka riti bad katkum ki aiñ. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki mar bam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.